Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. UMDC kelaban mau premo ba ariki shulai ulepen pa ko jis ngau kenden banyo I beka shula municipal board ka khot tender ki contractor naga bentaban pentre yaki kampen roy hagi jaka ki benang ham hapo ka jing pe jing kmi jonga khasi hus atan mas district council kuma jaya mau prem mau khar pentor kra laban mau prem balai kra malki MDC constituency ulong babro shikata yaki skim ki buan naga 15 finance commission laju pentrailing ba ka district council haringkar ka jinga trailang bat ki MDC jongi constituency hindre mentara penya hi ka tender daga shula municipal board bakani ga dega jingya lat ya district council bat deki MDC besha jet haki pai ba kum tau ni MDC ulalit ban pentip show chief executive member baka district council kile AA halor kane ka kam ka jingkerpat jonga CCM kolong ka basai bat ma iru la bujur la stunat ban ya keren mentan ba shoba kan fi ka 15 kala jan kut menta ke ka balaja le si kala adi balaya lupa kong ngimtip syu kum ngin le halor kane ka song jing start juga itu committee henry at least menta ngin yo ban intimate ne le si ngin yo ban kundu ka sarkar khnang ba ngin yo ban panchaya ki balang ne smart kam de shu kin banja kum ne bri kadi tang technical error ka ba lapo ka ministry kala ban solve ya kane bri haba menta hi fi ka government ru kala ban solve bri ka tu ka local government directory ni pau kum ka ward ndai ki rural ki pau kum ki village te yang iru da baka itu kum ka ward kum ka village mut ngim problem ken kata kin ka reka kili ka ba ngaru ngabu do basang bangat septing ya kata bangasa ki ka ne handri le yu vi ne scheme da ka le chaka ta ka municipal ru kam le handri ka septing ba kata ka council in time to come I kembang num dan borshu tumur ka engineering wing ang ne setengah no ka haban khang no kalau lo ka ba kata sibune kane kata kadi ka iki ka banta ba beli ni ki mdi ba ki bangi kwa scheme te ni ki ba beli fi bypass ka dis council ba ka hok jong ki ba balajit yang ni kane kalau ba pentulat bor ya ka dis council tim ni mdi ban ailat kum ki MDC balajit ban wan ban pen scam ban penyada ya kane ka dis council ka ba it ke jongi bat kumjuru i bro ki ADC ke badana apo ka jela ka jongi kane ite kat kum ka jingjit jong ba ka jing anut jong ki bangin penulong babon ki benta hoj kum ki MDC ngim long thani ki scheme re ka jodan ta haba ka don ki don ka jik mi dan ti tementa ki jingwan bo shithi jong ki nong song snom da piong la ka dong da piong la ki school da piong la ki balang ki baper ni de dia tre lang ni ko aban yo lang ban ya pen baha pen miat iki ka ba la de kan ka kata sibune kan yangi ki MDC ki bala remno maki ki bala ay ka proposal ka jinge galong ba ka proposal ki la da ay maki chapo municipal halor ka tu ki fruit ya kan tenda ndri hagane proposal pin ki dan 1 2 3 4 5 6 hadu khatsau khasan teli ki kam ndri kane ka kom fruit tenda bat ka jing shai bangayo la ka office jomu municipal kiong ba katuka scheme lai pulak boro lai pulak hawai kontraktor be tikan kata sibune ken yangi beri menta dengi ki MDC bala sajien nginum tiap siapang ka MDC scheme kumno kanyan kini ki bala jit yangi kai ka jingdon kam jongki nginum la ban penulong beri kane ka scheme bala ayat be ka jing mo ya ka benta ka ba kati ka scheme jong sunan yo council kadi ladu tat bakawan ka digital portal te baka kata yangi dimenta ka kata bali yangi hasor ki ka hapoka local body government directory kampau yangi kum ki village ki pau kum ki ward de hatar kom ke nyimla wan pediang ya kan ka scheme ya keren halor ka ni ka notice ka ba de ka tender short notice inviting tender ba small pla ban yi ba kum kan ka scheme ba implement ka municipal department di nga kundu I le si nga kum MDC ngam tip ndai le si yo ka office pare ka tip de ka jing kundu yo nga I kalong ba yo jing shai la I ndai nga kundu I ma iru yong patip I kam yo jing tip te menta dapi ila kali ki engineer ru makiru ki kam dan jing tip te mon pani ka municipal ka kam intimate saka
This council nri da pipe kini ki city pere house nam bal ale tu ka intimate. But ndalayo ki proposal bagi latar ki MDC ki ba la rem kini ki la pha ka kalapha ka office chapo ka municipal kami pere ni city bakane ka allocation of fund kala don. Dengan hanya kata allocation of fund under 15 finance award to MDC falling under urban area. Jadi halor kene bangsa persya mengahing dorbar tu per long session tinggi siok man kundu te kasange gen Henry jaka bangin yo jing syai ka syumi man kesan blit de kene ka ba ayute kalong kumta ka syai kedar kalong kumta beri pi usiem ru marmar hi ula ai jingkular ba immediately un phatho laka engineering wing syaka municipal ban stop no ya kene ka tendering process kalau ke basuran ba iru dan gajingkit kya namanta ki ngi MDC ki bahaba po ka urban but ila ong ba immediately in phano sapo ka office jong municipal ban sange shopping kundu ECM ngilayo ban contact lang ki MDC bahaba po ka urban bari kani kam ding issue jong amarwe kadi ka issue jong council bar khamtam ngi ki MDC bahaba po ka urban affair urban area te nilai shong shabat ki menne arbaji dan nilai shong makiru ki ong makiru kin sa shem karai ka makiru kin sa pentip shaka show CM nasi tinga pare kum MDC independent bahab utang marwai kum badon ka yang jong kasor tinga shutho no CM beri kawai kalong banganga long independent dengan tip bahale si ka office kala tip dengan squad ben yo jing shai ta karang on ICT shi henry kala long shai pat ba makiru kim dan jing tip ki local government directory tikane ka directory ka ba ka Shillong urban area haka deka directory kampau haka ward area kampau ka village takadau kam trikam kani ka scheme mimla ban trikam beri indala click itu ka digital portal ngi ha tu ka directory kampau kan ngi pau kum ki MDC jong ka laban mo prem ke MDC jaya ngi pau ba apo ka what temen ni hab apa ke municipal ki de jingsha kini ki scheme hakipor ki balale ka ministry ke sejpa directly chaka dis council but ki sejpa hakadur jongka ka sejpa hakadur jongka special assistant plan assistant ne ke excluded area de lingba ka tu ka scheme ka dis council pede ke implement aboro ki area ka bahab hi hapo ka jingpe jongka dis council andre ka bamenta kumtar khamlong re kani ngatrai kan sai beri ka sarkaru panumla pan le beri ne ka scheme kawan be lapo ka panchayati langte shaka municipal te kat kum municipal man implement ya kani ka have implement kat kum ki ward but ki villages ka ba lapo ka rural body ka pa te ka jingye kalong tang itai technical error ban mantaski ka ba kham so phala pat kalong ba ka sarkar lingba ka municipal department kala pulut sunan de ka tendar ka ba Pajio ban yo sko menuru ban pajio ban yo ba ka scheme joki MDC lala ban invite yaki kontraktor makin tab battery dikalong no kaban kata sibun yang MDC kane ka scheme jingsha kawan la ka panchayati raj te kane ka scheme kawan be katkum ka urban area kawan hapo ka municipal tikum kini ki jo ka rural area kali rural tikum ba ka digital portal haka local government directory hapo ka rural ka paupi ki pagum ki village ki MDC bahap rural kemudian problem ngi pare bahap hapo sor kawan hapo ka municipal tengi ngimpau kum ki village ngimpau kum ka you kam ward jingsha kat kum ka schedule pare ngi dang dei ki village jadi benyo ka scheme ka jingya kumba kalong ka banta ka musha kadi lalu basang ka digital portal temur kami kene ke jingya beri ki haban categorize ngi fi menta musha pare kalong umno kawan ka special plan assistant kawan ka excluded area kawan be council Teka council pare ka IB ki MDC boro ki bahab apo ka jurisdiction bat ka ba sajid de ki ba makiru kim dan jiktip shu telalong no la municipal kin pendon kami kan ka scheme pentri kami kan ka scheme kam da pentip ki MDC ne ya ka authority ka bade ka dis council ti kadi ka ek ba phala bat ka ba so la ngi ba kum kan eru kan ja ngatrai kilong shwa man shwa ki nongyalam khamtam JJM Nicholsroy ubla thau bala architect eka schedule
Kam arkitek bengin sha bypass bengin sha le hakane kerukum. Ngi di kidus council kiba habiada ya ka benta ba khamtam ba kadehi ka riti dustur ka khando ka siap bar ka khai pateng. Dekane ka jing UI jong kane ka notice tingam tip ka don kumno te ka ba pensyai la ka liang CM ti ong insa immediately pha ya ka engineering wing ban pha city ka municipal ban stop no immediately ya kane ka tenda kanamba kinumya chkmat lang tapatin sa pentip pat shangaru bat chaki MDC ki ba haba po kasor ba kumnong inyo ya clarification lang baka sarkar kane kalong kiki ka ba 4 juja kani ka sin ningkong bat ngatrai kane kan kataru hi ya kinong chongsnong jong kiniki konsumsi ka ba kilajit ki MDC bedun buram jongki ti ndio banya kendu bat ki MDC ba haba po sor mentan shabaginya kendu ya CM makiru kin sashim ya ka benta ka ba kidon ka menle tinga ba kumbandu independent MDC patenga la le da ka abor ka jonga kat kam ka kerdan ka bau pai bau lai di kanika jing kendu ka jing panjing shai la ka lo siam kalong ka ba saiso lingba ka jing kular jong im tan be insa immediately ha city ka municipal department ban sange no ka tanda phi hangne phi di ban shai kum ki pai ba ngim purwai ka skim lai pholak tingka ngathai da kadi sikrun akrun san kruru kam ngimproi ka skim ringi purwa ya kata ka kerdan ka ba penkubor yang iki MDC ling ba ka schedule banyada ya ka jet benriu baong ka jongi hendri da ka sha le kumne omong ba sha le MDC mang sha le ka council hendri wat kidor barsnong ru kelalong no kelakta lang wat bubun ki benta ki ba mo lesi makiru kimpanju sakhi kumne ba ki MDC haba ladap shajit ru kincha ya la pada kumne ling baka department ka ba ka sarkar ka penyaj ben implement ki skim tikade kata ka jing kedu jonga ye te